U MLA ka BJP na South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai mynta ka taïew u la plie paidbah ïa ka surok kaba dang shu dep shna pynheh bad shna thymmai hapoh ka constituency kaba la pynlut haduh 1 klur tam. Une u MLA u la plie ïa kane ka surok ha ka 28 tarik u Ïaïong, bad kane ka surok ka dei kaba sdang na ka khyrdop jong ka Sankardev College shaduh ka surok kaba pynïasoh bad ka New Kench's Trace bad Lawsohtun. Ïa kane ka surok la pynheh bad siang rong thymmai lyngba ka skim SPA jong ka tnat PWD ha ka jinglut jingsep kaba la kot 1 klur tam. Ha ka jingplie ïa kane ka surok la ïadon lang u Rangbah Shnong ka Lum Shatsngi Kench's Trace u Bah Kyrsoibok Nongbri, ki nongïalam shnong, ki heh pulit na ka tnat traffic, ki nongkitkam jong ka Srimanta Sankardev Cultural Centre bad kiwei kiwei. Ki nongkren ha ka jingïalang ki la ïaroh ïa u MLA uba la shim khia ban pynïoh ïa ka skim na ka sorkar ha kaban pynheh bad ban shna thymmai ïa ka surok na ka bynta ka jingbit jingbiang jong u paidbah. Bad ki la ïaroh ruh ïa ki nongïalam jong ka Srimanta Sankardev Cultural Centre kiba la noh synñiang ei ïa ka jaka ban pynheh ïa ka surok. Te ha ka jingïaid lynti ngi ïa peit, te namar ba nga sngewtynnat ban ïathuh ba kum u advisor jong ka Srimanta Sankardev Cultural Centre, u chief patron, chief advisor. Te ki la wan shakhmat ha ka inspection bad ki la mynjur ba na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka generation kaba mynta bad ka generation kaba hadien. Kine ki rangbah nang stad ki la peit jngai, ki sngewthuh ïa ka jingdonkam ban pynheh bad ban shna, pynbha ïa kane ka surok ryngkat bad ki footpath na ka bynta ka safety jong ki nongïaleit nongïawan. Te ngi la ïa initiate, hadien ba ki la mynjur, ki la ai ka jingthoh jingtar. Te ngi sa submit sha PWD, bad ka PWD ka la sdang ban leh ïa ka ground work. La tip ïa, la da estimate. Bad ki la forward sha government, nga la bud dien ba nga la sngew ban ai khublei ruh ïa ka government, ïa ka PWD department, kiba la mynjur ban pdiang ïa kane ka scheme kaba long very, very genuine scheme, lah ban ong noh kane ka traffic congestion scheme, kaban detect ruh, ban protect ruh ïa ki paidbah na ka jingmynsaw. Te ngi la ïoh sanction 1 klur 43 lak 28 hajar.